Kulay pi we pe we ngapriang subhai pi syakanek amen faithful and true channel pasal sin syakanek apologetic pateng pada kini kesengi ingin jubab bat ingin batai ya ki artli kimat ki ba bun ki kili syapang kabalang katolik bat kabanikong kedikani kabalang kai babaro ki bomde ki katolik kin lej syadujok Henry ujisu ulaong lada uno usliang ton wan sanga bat udi kumta kino ki banget hau jisu kila banyo ya ke jing pen im di menta ke singi ijubab ya kani ka rekom perkat ke rekom pertain ke bomde ke jing perkat katolik dengan priang subhaya pi sekani ke amen faithful and true rat hakani syo hakani ka por syo bangnya syakmat ngai kublai ya kiba long ki member hagan ke channel pada ke ba ong kum taru nga bu happy bapin perkat bapin long ki member ban Kristian ya kan ke mission jong ke gospel ban priang bat pen priang ya ke jing sisa jong ke jing hikai jong jisu bat ya ke ke ba kata ka kenhun kata kan niam Kristen Katolik kabat kat kum ke jing kai jung jisu kat kum ke jing ai pateng lembah jong ki apostol bat kumno kataka jing batai jong ki bas ngau thu bakla ki pen priang persya ia kane ka balang katolik ka balang kawai ka balang apostolik ka balang ru ka bakui di komen ko para tungin jubab ia kane ke jing perkat tungin batai ya kena kijing perkat tungin peni da kabasai ya kena kijing perkat kabam da bed kabam da biang kat kum ka jing sisa pat kat kum ka jing penyai lene kijing priang kijing ngej hapo kabalang katolik ka ba ong ba ka balang ka hikai pa barok ki bom de katolik kindet cidujok di hato kata de ka sisa nem tungin nyapet kabalang katolik kam siam lahikai batang ki dekhot jongka ki bala banyo jing pen im Henry nginget babaro ki briu ki yo jing pen im lengba kabalang hakawe ne kawe pat kerukom lakitip ne kimtip ru nga om yang sasisin kabalang katolik kam siam lahikai batang ki dekhot jongka ki balak banyo jing pen im Henry nginget babaro ki briu ki yo jing pen im lengba jongka balang hakawe kurkom ne kawe pat laki tip ne kim tip ru ke ei ke ba ki katolik kemut pat haba ki ong Om don jing pen im syabar kabalang. There is no salvation outside the church. Kani kamat kalong kepa kamjiliu bat kepa penkulmar jingmut. Kumta don kam ya ke jing batai kepa husiar. Ki Katolik ki nget ba kabalang ka dei ka pedeng kepa kongsan. Haka jing temu jong blay ban pen im ia ka pertei ya bangi siam ru ha kenika siti jong Paulus apostol u Timotheus leni u Timothy ha kalong ko balai ka dekat ka katsan ki riu dekat hapo ka yeng ka sam u blay kata kamut hapo ka balang jong blay ba im ka balang urijit bat ka kut yada ya ka jing sisa hang ne u Paulus apostol uang kabalang jong blay ba im kabalong urijit bat kakut yada ya kajing sisa the pillar and the bulwark of truth kati kabalang hang balang ong ya no kabalang katolik kalong keatiar hakan dikepertei kani kabalang kalong keatiar hakan dikepertei kabal lomba ka jingade bat umen sim bakut ka ai ya ke jingro bat
lani ke jing ai ke pa pen im te lang ba o man si ba kuj lang ba jong kene ke balang kene ke balong ka atiar ha ka pertei lang ba ke jing adei jong kene ke atiar kene ke balang bat o man si ba kuj ka ai ke jing ai ke pa pen im kumta kalong ke pa mentoi ya ke jing yo jing pen im jong breu ban long u lene ka benta jong kata ka balang kenang ba un dubla ban yo benta ha ki tei ki jing ai ki ba pen im ha karukom ke ba pura tam Henry om barok ki breu ki dei ki Katolik but om barok ki bom dei Katolik ki long ki badon ha ke jing bakalahi dalade nakabanta ba kim long ki Katolik don bun ki dau nakabanta kane kawe ka jing bom tip ka jing shem basniu ne bom sniu tenat ha ke jing im ka jing hikai ke babakala ka jing bom yok por ne ke kabu bandrung sya ke balang ka jing but nadu men barim ya ki we pat ki kom ngej Kristan ki ba i kumba ki dei ki ba dei hok ki balong valid but ki we kane ka pen pauru haki benta jong ke Bible lapan pau kini ro ki benta jong ke Bible kum ka we ka city jong Paulus syaki nong Rome kalau nong ke baar kat we adu khandriu dengan pule naba ublei junyau siliang khamat baro ki balale pom klem ka ain Moses kinyap klem ain kitu baro pat ki balale pop hapo ka ain kin syak bishar da ka ain naba omdei kitu ki pasyu ngap ya ka ain ritang ki barake ya ka ki baman hok hakmat ublei haba ki jentil ki bom don ka ain ki le ya kata ka paka ain ga dawa kat kum ka tip hok tip sot jongki kini ki long ain ya la dehi lakim don makena ya ka ain ki pen i baya ki hukum jong ka ain la tho ha ki do no jongki ka jing ya tip lem jongki kan long sakhi bat ki jing perkhat jongki kin pen rem ne pen ksan ya ki ha kata kasi habakat kum ka gospel ke bangai yalap ublei un bisyar ya ki jing mud bari jongki breu da o Christ Jisu kumta ki Katolik ki dei ki ngej ba kalong kabala banjia bo ubreu ubam dei udkhot papura jong kabalang Henry undang la banle syabadeng kum kanika siti ki ngej ki Katolik ki ngej kum kanika jing tho jong une apostol Paul ki ngej ya kane di unong hikai niang bakrau la ne the great theologian jong ka Middle Ages la ne ka juk pedeng ubakerteng Thomas Aquinas ni ong Saint Thomas Aquinas ubatai ya ka jing hikai jong kabalang nakabanta kumkane hakane karukom ladai ki don ki balayo jing pen im klem dayo jing pen pau kerpang no blei kim siam layo jing pen im klem ke jing ngej ha uksiang no ya side naba wadla kim ngej ha u da ka basai Henry ki don ke jing ngej ke bari ha ke jing pej jing ada jong blei God's providence namar ki ngej bo ublei un pen im ya ukun benriu hakano kanu karukom ke ba pen subhaya u ong une Thomas Aquinas u start theology u bakrau Siapang Cornelius ya ki bangi siam ha ki kam jong ki apostol kalau nong ka sipau dekat iwe hadu sau la kedau ba siam la dei u bom ngej lem kumta ki kam jong u kin omla ban pen subhai ya ublei ya uba
en omla ban pen sngubha lada omdon ka jinget menta udon ka jinget ka beri namar ya ka jing sisa jong ka gospel ompat pen pau pura hakata kapor namar kata lapa ya u Petrus syau ban ai jing hikai ba kampura syapang ka jinget lajar kata kindang don ru kiban nang kren wo biang sa sisin ade protestan ne ki weiru ta kapaki ong kumne kapaki tip ki ba tho le ne ki bela penyaj da ki pop le ne ki pa bukhuj kene ki jing ong kumno pat syapang upo Boniface bapra bat kasiti ba paunam ke jing pakerteng unam sangtam hagi snem syajar laispa ar hakata kakot laong sabar jong kabalang omdon jing pin im lene jing mapop Henry ngi pin bena ngi pin scam bat ngi batai ba ka jing ko ngo ia pop jong ka Roman pontiff kalong ka ba don kam nakabanta ka jing pin im te ka jubab ia kane kalong kumbalong ha kiwi pat ki jing penrem lene ki anathema mo ya ki jing penrem kyong anathema kine ki ktien ki theu ya ki wei pat ki balang kristan baper sengap ha kine ki ktien ki theu ya ki wei pat ki balang kristan baper om ia ki mensim jeng ki breu marwei ki theu ya kabalang om ya ki dekat jong kitu ki balang marwei kat kum ka jing sem ha ka jing jia history kabalang kalale sitam ban itu bat yang kersan ya ka jing trei jong ka jing wat ha ki balang ki bom day Catholic wei unong hikai niam Germany German theologian pakerteng Karl Adam hakakot jung pakerteng the spirit of Catholicism ubatai kumne ningkong kalong kapasisya bakai jing ong ba om don jing pin im syapar kapalang kam temu ya ki bom day Catholic marwei Henry ya ki balang bat ki kenhun balang ki bom day Catholic kajing temu jong ka kalong ban pen pau ya kajing sisah padon tang ka wei kamet jong ukris pat kumta tang ka wei kapalang kababat bat ai ya kajing ai jong ukris ha kajing dap pura jong ka kat syabalai lap hok ya ka gospel jong Jesu pat kat syabala ai ka baptisma haka kerteng bakhui jong u da ke jingai hangta ka jingai jong u kala bantrikam kabalang kalayang skamru halur ke jinglong ke badai lene validity jong ke baptisma kabala ai haka kerteng jong Jesu wat dakinong hikai bakala lene ki yang apareng ki heretics kum ki donatis haka spas nem ke pasau but day karom ya kaba bun ki kenok ba kalong kebakor pat upop Stephen baningkong ubom syem la sya ban kain po ya kata kebaptisma jono syem la sya ban kain po da upop Stephen baningkong ya kebaptisma jong kita ki heretics kita ki donatis ki bala ai baptisma hak kerteng jong Jesu dikumju wat hagi ni kisngiru ka balang Katolik ka priang ya ka baptisma jong ki Protestan ki bala ai baptisma haka formula jong ka Trinity bakoi kemut nga pen baptis ya pi hakerteng ukpa badukun bat umen simbakoi dikumi ka baptisma jong ki balang Presbyterian ka balang Katolik kampen baptis masuk sa sisin nomar ka priang ya kata ka baptisma jong ka balang Presbyterian nomar ba kala ai haka formula kapadai kemau Jesu ulapata de ki Kristen ki bomdai Katolik ki tip ya ukris Henry kim pati pura ya ka balang jong u
ha ka jing kwa jong ki ban sakri ya u ki kwa ru da ka bari ban long ki dikhot jong ka balang jong u lo ong we Father Ray Rylan ti konmen ko para nganget kani ka long ka jing patai ka ba sai sapang kham tame ka tu ka jing ong ba sabar ka balang Katolik om don jing pin im ka bamut ban sungu thu ba sabar jong ka balang Katolik pat kitu bedon sabar ka balang Katolik ken poi si dujok tinggal yo sngau mentan ti ya sam ya kini jing patai ki ba sai pat ki badai sapang kani ka urkom perkat ke urkom perdain yak ba ki sngau thu bakra ba ka balang Katolik ka le kumta re em ngila batai ba kamlong kumta tinggal batai ru haker kom ka pasai ti sam ya kini jing batai haki parlok haki para bangin pi badai ki pastor ki pas subscribe ya kani ka channel ru kitu ki bamdei Kristan ru don ba ai comment berabor si don ki pastor ba ai comment berabor ti sngubha kani gede ka jing batai ka pasai sapang kani ti kublesibun ya kapor jong pi